Nakajing penmi hukum ke Office District Magistrate ke East Khasi Hills District haka Sautarik Urempang Arja Arpusan kibor pulit ke East Khasi Hills lingba ke jing betha USP uba Vivek M kata na ding pasok police station kila lejpan Kyndang ya artli ki Khyrdop Khrong Khajna lani ki checkpoint ham Mawkhanu jong ke Khasi Hills Autonomous District Council halor kanong rem bante lakam ya ka kam khayi pateng daki bomday Kyrwoh Katkum ke hukum nak Office District Magistrate East Khasi Hills kalaong baka sorkar Meghalaya kala rai benomsya ni zero tolerance policy ya ka jingmi ki rukom Khrong Khajna bian lani ka jinglum Pisa jubor na ki kali bayat bayeng hasilan ter ki road Surok National Highway State Highway but Major District Road ka district Kajing bu ya ki Khyrdop ban Khrong Khajna ka wan ra ru kajing dheng kali bat kan wan ra ru kajing jia accident laong ka hukum ka bala benrap bakat kum ka sithi na ka tanat District Council Affairs ka sarkar jilla haka arpo khundai tregu kala lengkot araja arpulai la kedau baki check gate lani ki toll gate han National Highway but Major District Road kimla ban trei kam khlam kajing ajing bit ka Ministry of Road Transport and Highways bat ka sarkar jilla Kumjuru banyada na kajing sab ka Khajna pajba ka district magistrate ka khang persha ya ka jinglum Khajna bian daki Khyrdop lani ki nu ki weipat ki rukamlum Pisa jubor hasilan ter ki National Highway State Highway but Major District Road ka East Khasi Hills District Kadi ka jing penmi hukum kala wan ru na ka jing dawa pensai unong mi khmat ka mauring keneng uba Havingstone Kharpran ubala pha jing tho ka Deputy Commissioner haka laiterik urempang arja arpusan Hakajing tho sa ka Deputy Commissioner u MLA ulaong. Bo yoi artli ki signboard hakasnong Mawkhanu ki batho checkpoint for trading by non-tribal traders issued by KHADC Shillong. Ula bo jing kli ba hato ka long kat kum ka an ka jingbo ya ki checkpoint na ka benta ka khayi pateng dagi bomday riulom bar hakanu ka kendon an la ban bo ya ki. Hakajing tho u MLA ulaong ba ka jing don ki Khyrdop ki lawan ra ka jing thot ya ka lej kawan ki paj ba hakathan. Kumta halor kini ki nongrem ki bor pulit kila lejban khanra ya kini ki Khyrdop hakano phai singi jong henriu tere urempang arja arpusan tangba kampat don pat ka jingtip babnya lakila kem ne em ya ki badon khti Shu SP habaya kran watla ukun taj ban kran haka kor ringdor ulaong bakite ki Khyrdop ki don habaro Arliang ka Surok Mawkhanu bat ki dei ki babean Kadi ke jinglet Kyndang ki pulit ya kita ki Khyrdop ka deiru haka por badang trekam ka Model Code of Conduct na ka benta ke election MDC sa Khasi Hills Autonomous District Council but Jaintia Hills Autonomous District Council kaban salong haka arpuway terik urempang araja arpusan. Layo jing tepru bagite ki Khyrdop lum Khajna ki dei ki bala IY da ka KHADC sa ki nongshimwai bat kat kum ka hukum Supreme Court amsha ban bo Khyrdop hapo khatsan mitar na road Surok ba National Highway. Habatin, pej bahagi ki Shab, ka Shab plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Shab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka Shab plus F menta ka sngi Lawan ra shapi lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya